Good job kong, phi la save ïa ka koit ka khiah jong kiwei pat ki paidbah. 131 like. Nga te ngam ju kham bam ha ki dukan dkhar namar nga kham kohnguh. Wat lada ngam pat shem kum kine, mano ba dang long kum nga, like hangne mo paralok. 55 like. Kiba kwah bam skaiñ leit bam hangne. 85 like. Shish, khlem akor palat, standard tang kyrteng. 92 like. Ka dei kong, ka bha kong ba phin mih shakhmat. 82 like. Khang khyrdep ïa ka dukan. 146 like. Khublei shibun eh kong ba phi pyntip lem ïa ngi, nang ba ngin nang ban kiar. 36 like. Da dei ba sah tang shi miet ym pat don ksaiñ, dei ba la bun bun sngi. 39 like. Dei ban boycott bad khang syndon. 58 like. Khublei shibun kong ba phi la kloi ban pynpaw ïa kum kine ki jingleh turti ki nongdie. 27 like. Tang na ka daw ba la tam jaboh dukan synteng, sait hur hur ba ka ja bad doh. 26 like. Ka jingkmen kaba khraw ba ngi don kum ine i kong iba kit khia na bynta ki khun bad na bynta jong ngi lang baroh. 15 like. Dang lah dukan sha Khasi. 82 like. Ka dukan dkhar ka long beit kumne man ka por, tang ba ka sorkar kam ju leh ei ei. 27 like. Bam beit da u pukhleiñ, putharo, pusep, kine ki jingbam phareng kita artat ïa ka koit ka khiah. 28 like. Wa imat ki die da ka jingbam ba la sah miet, kam long re kumne, lada long kumne bun ki ban ïoh pang ha ka jylla jong ngi. 29 like. Nga la ong khyndiat tait noh ban leit thied jingthied na kane ka dukan u dkhar, hynrei phim ïa ngeit te leh kumno kein. 33 like. Best palat kong ba phi leh kum kine ki kam, namar la bun palat jait jingpang. Dei na kane ka daw pleng ka dei ban khang beit noh paidbah. Peit sa shiphang ïoh wan ïada biang uto u briew uba ïada ïa ka pharmacy khyndai lad mo. Husiar paidbah. 18 like. Boycott noh ne ka dukan namar bun ki dkhar ki leh sih shisha. 17 like. I ma man don bok ba ine i kong i mih shakhmat ban tip lang ma ngi ki paidbah ba bun. 13 like. The Food and Safety Office should not do anything. Delhi must shut down. Police should have shut down. How dirty these restaurants are. It's time the government should stop taking money under the table and shut down all such shop. 17 like. La ka dih sha bad ja Paris ha dukan Khasi. 7 like. Jingbam ba sah. 1 like. Biang kong ba phi long shlur bad pyni bad ïathuh paidbah lem, khnang ba kiwei ruh kin tip haba ki mut ban bam ïa ki jingbam. Ki dei ban da peit bad phikir bha shuwa ba kin bam, khnang ba kan ym don kano kano jingktah ïa ka koit ka khiah haba ki ïoh bam kum kitei ki jingbam. Dei ban leh bad pyntip beit ha ki bor ba dei peit. Kum ine i kong haba lap kum ine ki jingbam bam, khnang ba kiwei kin da phikir haba ki thied ïa ki jingbam kiba la song lypa. 4 like. Mynta dei ban ai kyrteng noh da ka biggest jynreng shop. 3 like. Good job, Food Safety Department. Ai beit da kaba tyngeh kum kine ki jait dukan. Te tang mynne paralok, khublei shibun.